Kublai pi baro kini kilong ki khubor bam tagasngi. Ka khasi student union KSU Delhi unit hapo ka jingelam jung ka samla mar biang kongwir president ringkat berkid khor ka Delhi kala hiar mardor she Delhi airport hadin balayo ka jingtip bawi samla shnrang khasi ulak hearing kan san hapo ka airport shabo unwan paino shanong ba shilong. Kido khot jungka KSU haba kila poisha kata ka jaka ki bor badai pet kila IT ka jingkit khri baro ha kido khot jungka seng hadin kata kido khot jungka union kila yalam no ya uni ukhna sha hospital ba kila pentikna ba layo ka jing sumar ha ka por ka babiang hadin bala plat no ya una hospital ya uni ukhna labo bansa sha ha Meghalaya house Delhi tat hadu ka jingwan poi ki bahayang jung una shillong ka president jungka seng ka samla mar biang kongwir kala penpau ya ka jing sngongo yu Dr. Arshan Kongwir ubatray ha Safdar jung hospital na kabenta ka jingyarap jung u ha hospital kablayarap shibon ye ka union ban pinbet ye ka jingja bat ban pintikna ye ka kot ka khia jung utui ukhna ka khasi student union Delhi unit kala penskambiang ye ka jingkut jingmut jungka ban yang ringkat bagi khot jungka na benta ban ye kner kakti ka diang bat kamon na kabenta ki parado paraslam ki bujushem jing e ba jingdinjar hanong ba Delhi आईडी आपकी को अंदर एडमिट करना आप वहां से देखते हैं आईडी आपकी को अंदर एडमिट करना आप वहां से देखते हैं